Ha kawei ka jingjia tyngkhuh kali, kumba saw ngut ki briew ki la mynsaw jur kynthup ïa ar ngut ki hep rit. Kane ka jingjia tyngkhuh kali ka la jia ha ka surok bah jong ka Umsning Bypass hynnin ka sngi ha ka por 5 baje eiei janmiet. Kane ka jingjia tyngkhuh kali ka la jia ha ka por ba kawei ka kali Ciaz kaba don ïa u nombar DL 10 CK 3185 kaba la pynher stet bha da u nongñiah, tangmar ïa poi ha ki bynta ba kut noh jong ka surok bypass jong ka Umsning, um shym la lah ban tip lakam shuh ïa u steering bad ban leit tynrah syndon markhmat ïa uwei u hum paip ba la buh harud jong katei ka surok, tad haduh ba kane ka kali ka la phra hi phum. Kitei kiba mynsaw ki dei ruh kiba ha ïing ha sem jong u shipai Air Force kiba dang wan na Kolkata ban leit sha nongbah Shillong. Ïa kine kiba mynsaw la pynkit noh marmar sha Umsning CHC na bynta ki jingsumar. आप लोग कहाँ से आ रहा था? हैं? आप लोग कहाँ से आ रहा था? हासीमारा से। आप कहाँ जा रहे हैं? शिलोंग जा रहे हैं। शिलोंग जा रहा है? हाँ। Ya, na um ya. हाँ।